Ka jingpule na ki kam jong ki apostol kelenong ke bakat Henryu ka record art pu art hadu lai pu sau. Ki bait ba ru ki la yasha bat ki nong bishar ki la tar ya ki jan phong nau Paulus bat Silas bat ki la ai hukum ba an sempat ya ki. Hadian bala sempat jur ya ki athep ya ki hapo patok bat la hukum ya unong a patok ban pendat talas bak ya ki. Tang mar shuyo ya kani ko hukum uta unong a phira ula thep ya ki ha ka kamra ba shapo e bat ula pendat ding song ya ki jat chunki. Haga por shiteng senya Paulus bat Silas kilaya dwai bat nyurwa ya ro ya Blei bat ki wei bat ki koidi kilas ngap yiki. Kensan lakhi ujumai ubajur hadu ba ki nongrim ka patok kila kenyu. Mar kumta ki jinkhang baro kila pli bat ki kenjri kila slor na ki koidi baro. Unong a patok ula kenden bat haba ula yoi ba ki jinkhang patok baro ki renghang ula perkhat ba ki koidi baro kilalan. Kumta ula seyala ka white lam ula mud ban penya piarade. Henry u Paulus ula perta jam wat pen mensau yalade. Ni ya don hang ni baro. Unong a patok ula panjing shai ula rung shapo ying bat ula dem ngon ha kikjat u Paulus bat u Silas. Nangta ula yalam yaki shabar bat ula keli ngadei bende ayu rangba pandub lain im to nget how try jisu kila ong bat pin salat im maphi bat kaying kasem jongpi te layalap ya ka ktien u try ha u bat ha ki wei bat ki badan ha kaying jungu hagata hi ka por mir unong apatok ula shim yaki bat ula sat ya ki jingmong jungki bat la pen baptist ye u bat ya ka ying ka sem jung u baro shisendon ula ya lam yo Paulus bat Silas shi ying la jong bat ula ai jen bam yaki ma u bat ka ying ka sem jung u kila dab da ka jinkmen namar ba kila ngen menta ha u Blei ka ktien jong u try kasam shispa lai pu pra ka record I wei hadu lai bat hinyo hadu pra nga ai ngu ya me ko try da ka do nu jonga baro hakmat ki angel ngarwa ya ro ya me nga ngu nga dem shapang ka temple bakhu jome nga ai ngu ya ka kerteng jome namar ka jing it bat ka jing bat jutang jome na ba mela kentiu nam yela ki ktien kular palat ya ki ei baro hagas ngi pangakhon mela jubab yanga mela nang pen khlanya ka minsim jonga lang ayat pedeng ka jing janjar meri ya ka jing im jonga kat ba ki nong shun ki bitar kakti ka mon jome ka pelat yanga utrai unsa pendep ya ka ba ulatmu yanga ka jing I jome ko try kasa junom wat I no ya uba mehi me lathau ka gospel kat kum uyo anis bokhui tilanong ka bakhat Henryu ka dukhot san hadu khatwei Henry ngayathu menta bangadei pandit no sha uta ubala pha yanga omdan naphi uba kili yanga shanu phindan Henry bangala yathu hapi kido nu jumpi kidap da ka jingsmo si penban ngayathu hapi ya ka jingshisha ka bha yapi banga letno namar lada ngam len unong pentngen om wan shapi lada nga letno ngan pha ye u shapi but anda uwan un pen I ha ka perthei katno ki bakla shapang kapok shapang unu ubadei bat shapang ka jingbishar Blei shapang kapok namar ba kim nget hanga shapang unu ubadei bala pen sabot da ka ba ngalet sha ukpa bat ba phin om yo ishu yanga shapang ka jingbishar namar ba ya usim jong ka ne ka perthei ki lala penram ka gospel jong utrai